ngakwa ban kren ya pi menta kalong ba ladang iyo ya kano ka burom ladang idon hakano ka benta haba piru pimi na kalong yeng ka bedok ngaru ngami na kalong yeng ka bedok Henry ko samla ko long kmi long pa ki hep ki barit to penlong bat to penmelin ya lade lada pi ya kendo ya kano ka jinge ka jongpi lada pi syam ya ka jing song pha la pi syam ya ka jing song si to penmelin ya lade bandem khama jongle lada kano ka jing thang ka jongpi lada kano ka jing thang ka jongpi lada pi ki samla ki padang lek pule lada ki samla ki padon hala ki jong ki kambala lada pi don kano ka jing pen kloy ya lade ba pindem ha ka jing duai namar ka bor ka jong ublei ka don ka bor ka ba phella hana ka benta ka jing im kristan ka jongi namar balai ba bonsin ni ha ka jing sarong ni klet bat ngilindet no ya ublei de ko samla lada pijam ya kano ka benta ka jong pi lada pijam ya kano ka benta ha ka jing im ka jong pi to ngu nengkong ya ublei kum ha ka jing tho ka bakhut ha ka jing pule jong Yohanes ka lunong ka bakhat san tete hadu khat riu ko ong te kumta ukpa un sa aya pi ya ka e ba pipan kumta ni kum ki kon kristan habang ya rakhe ya ka sni Christmas ka dei ka ba penthmai ya ka jing imbriu man lausnem bat usnem thmai upapen kla ya ka jing rakhe ya ka sni new year ka dei ka jing de ban pen kla ya ka jinglong jongi man la kapor sakapor namar man la usnem na ka jinglong khna sa ka jinglong samla na ka jinglong samla sa ka jinglong long kmilong pa na ka jinglong long kmilong pa sa ka jinglong temen de kumta ni kum ki khon samla ni dei ban tep namar balai kumba kinong kren sakhamat ki ong ba kalawei kasyong happy ki kon samla la kadai haka snong ka thau la kadai haka jaj benriu barokawei bat haka dong ka than ka jungi kasyong happy lada ki kon samla ka khlan lada ki kon samla ki khlan ka snong ru ka khlan lada ki kon samla ki khlan ka balang ru ka khlan lada ki kon samla ki khlan ka ying ka sem ru ki khlan te kumta ki kon samla ki dei ki rashot jong kejat benriu baru jong kadong katany kabakado ngakwa ban kren happy bon sin kom ki khon samla kane ka juk ka social media menta ha ka por ka sngi mother day ki bu ha ki status happy mother day Henry haying pade ya ki kmi ki pakim jubro kamentoi ko khon samla ni ong kasni burom jong imei ipa tang haki social media Henry haying padeng ipni dakiwe pat kirukom jong ka jinglong ka jongi de kumta ka dei ka pali jong ki khon samla ki jongi ki hep ki barik ki jongi ni de ban penmelin bangi de ban burom ya ki kmi ki kpa namar de ki kmi ki kpahi ki bala kha ki bala pun ki bala sumar ki bala penhe pensan yanga badia phi te kumta ki kmi ki kpa ki dei ki play ki baar na ka benta ka jing imbreu ke jongi namar kata ko kon samla to yang scam ha ka jingyale ke jongpi to yang scam rengkat ki kmi ki kpa ki jongpi to le ikano ya kanono ka kam to le rengkat bat ublei nong bunong thau khnang ba ka lawe ke jongpi kan pernai bat na ka benta ka snong ka thau kan pernai bat ublei un sasei ya wei na pdeng jongpi ba kinlong kindong yalam tiba sithem hakabadei jong hapo ka balang bat hakabadei jong ka snong ka thau bat hakabadei jong ka dong ka than ko kon samla wat nom ting lada piyaj hakano rukomru lada pile ya kabadei kumbanga kren mane ni dewan penmelin ban kren ya ka jing sisa lada ngi kren ya ka jing sisa om don tang ka weiru ka bala ka jing ka bang thanglat yang namar kata kum ki kon samla yang scam hala ka jong ka jing start hala ka jong ka buj pendam ya lade haublei kenang bapinyo ka jing kerku ya kam ta ka lawei ka jong pi namar kata ngamla bani kren sibun ha ka ni ka por namarang bun ba ki program ki bapidi banle
menta ka janmit nga su ai khublei weng